Ki lai ngut shipara na ka shnong Domjerti, South West Khasi Hills District, ki la shah kyntait ha ki bor shnong jong ka shnong Domjerti ha ki nongïalam ka VAC bad ha u dealer ban ai khaw ration bad ban ïoh trei ïa ki jingtrei 100 sngi hapoh ka shnong tang na ka daw ba don ïa ka jingïakajia thied khyndew hapoh shnong. Haba kren ha kane ka jingïakynduh bad ki lad pathai khubor ha Mawkyrwat, na ka liang jong i Kong E Nongsiej i la ïathuh ba ma i bad i hynmen jong ka ki la shah khang ban wan shim ïa u khaw ration na u dealer ba dei ban sam hapoh shnong mynta u bnai, bad haba ki la pyrshang ban leit ïakynduh ïa u dealer, u la ong ba um lah ban ai na ka daw ba u shah khang pyrshah na u myntri bad secretary shnong. Na ka liang jong i Kong P Nongsiej pat i la ïathuh ba ki nongïalam shnong ba kim shym la kren shai ha ka. La kin kyntait shnong ne kumno, hynrei ki la kren shai pat ba kin ym lah ban ai NOC ne kynja certificate shnong ïa i. Te na liang jong u dealer haba nang ha shnong te ka la pynduh nang i khaw ration bad nang 100 sngi, bad nang 100 sngi te hajra no ta chiu bad dep nong ki chara bun kin dih trei. Te nang u chi dei dih trei ba nang u secretary jong nga 100 sngi ka mut ong phi chi cha te phi phin e trei, e trei dan bu te ka bor shnong ka phah rat bu phin e trei. Pat dan ni ni khaw ration ba nang u dealer ka mut chi da dih pan khaw ka mut ong ka phah ai kata rangbah shnong, myntri shnong. Te jylla ha ni man sngi man ar sngi u ki phah rat te ki bun e chim. Nang ine ki rangbah jong ka shnong ba ki ong bu chi ïa kan lem rat, chi ïa kit lem rat te na te nang chi bu bit bu them chi sngew jynjar hi ïa ta ki kwah hi ta ki jong ïa trei lang te jong ïa kan lem te nang se ki ong de bu chi lah ra bu ïa trei lum namar bu ki leh ki pyneh ïa kata ka beaiñ jong ta shnong te ka ri chia na ta ki ong na kata ki kot ki sla jong na kam jong nang ki certificate nang ki nang ino ino i kot bu nang kam bun san ki ong chi ïa kit lum rat chi ïa lum rat pyneh rat ki ong te nang chi ru kynthei sa bu bit te ki churai ïa shnong na nata ki sngewtynnat ri namar bu ka bu a jong sir ka jong ma na ne chi bu lehse na ne chi ka bu bit ka bu ki pynchapti. Na ka liang jong u samla Puldip Tongwah, President ka KSU Mawkyrwat Circle, u la ong ba ka seng ha ka 25 tarik lem bad kine ki longkmie ki la leit ban ïakynduh ïa ka DC South West Khasi Hills halor kane ka bynta bad kyntu ba ka dei ban tuklar mardor halor kane ka kam. Ha kajuh ka por u la ïathuh ba na ka liang jong ka seng ka la pyrshang ban ïakren sngewthuh bad ka shnong Domjerti, hynrei kim shym la pynsngap satia. Hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingujor na kine ki longkmie, te ngi la pyrshang ban pynbeit hangne hapoh office, la khot ïa ki nongïalam shnong, secretary VC, dealer jong shnong ban wan ïakren sngewthuh hangne. Te hynrei hadien ba ngi la ïakren, la pynbeit, la pyrshang ban pynbeit, na ka liang jong shnong kim treh ïa kata ka jingai jingmut jong ngi. Bad ha kajuh ka por ngi la bthah ïa kine ki longkmie ba kin leit shim ïa u khaw ration bad ba kin leit trei ïa ka jingtrei 100 sngi. Te na ka, ha kaba dei ryngkat bad kata, na ka liang ka shnong ka kyntait biang ban ai u khaw ration bad ka kyntait biang ban phah trei ïa ka jingtrei 100 sngi. Ka liang jong ngi ka KSU Mawkyrwat Circle hadien ba ngi la ïoh jingtip ba ka don ka jingshah pynduh noh ïa ki hok jong kum ka MRGS, u khaw ration jong i Kong Anty Norris Nongsiej bad i Kong Stera Nongsiej ba dei na ka shnong Domjerti. Te na ka liang jong ngi, ngi hadien ba ngi la dup ban ïakren bad ki bor jong ka shnong, te na ka liang jong ki haba kam poi shano shano ka jingïakren te ngi la ai ka jingujor sha ka DC. Ba ngi la wan ban kynduh ïa DC, ngi dawa ruh ba namar ba ki don ki katto katne ki daw kiba long ki jingïakajia kaba ïathied ïadih ïa ki khyndew shnong. Te halor kata ka bynta ka mut ka shnong ka mut ban pynduh noh ïa ka hok jong kine. Namar kata ngi dawa na ka DC, na ka district administration, bor ba dei peit ïa kane, ba ki dei ban leh ei ei kham kloi, khnang ba kine kiba dei ban ïoh ïa ka hok la jong ki dei ban ïoh noh. Kim dei ban shah pynduh namar ki don ki kam kiba kynrum kynram lehse hapoh shnong hapoh thaw ki dei ban pynbeit ïa kata, hynrei kim dei pat ban ktah ïa ka hok ba ki dei ban ïoh, namar kane kan ktah ruh ïa ka hok longbriew manbriew. Te lyngba kane ka khubor ngi dawa ba na ka liang ka district administration ka dei ban pynbeit noh kham kloi ïa kane ka bynta.